kuble ya pi baro ki pralog ki basngap ya kane ka channel jongi hakane ka por nga pedang sopa ya pi baro ki pralog shakane ka banta ka ba lesti na pedang pi ru phim shimla poi perkhan bat ke kata nga kwa banya share pi ka de kata ba manu ngilas dang ya kata ka jengrakhi ya ka snikha jongi bat hane ru nga kwa ban ong na pi lesti na pedang pi ru phila ju mat la ne phila ju celebrate ya kata snikha jong pi hatu na pedang jong pi pela jo pai perkhat mo ban perkhat ba manu kata kecing rakhe jong ni ya kasnikha na ne ka badi jong ni kasdang ha ka ban shu ong no kade ka banta ka basuk ban shu ong kade ka por na manta ki peral per jor jong pi na manta ki yeng ke sem jong pi bakin wan ban ya lumlang krui ha ka jo ka banta ban rakhe lang bat pi ka ba phila yo pat ya wei usnem bat mai bat kata kalong kasnem jong kecing kermen Andrei ladan shibon ba ki ki ban ya ong hakane ka banta ka bamanta pa menu kata kasnikha kawan ulong hapo ki imlang salang jongi la ong ba kasnikha kam shim lasdang menu menuru nei kasdang tad andala shna ya kata ka kalendar trai pitip ya kalendar tela ong ba ka por menshwa ha ka por ka imlang salang ka ba menshwa por barem baca la ong ba kim shim ladan daga no kalat kalanti ban pe thu ya ka por ani ban pe thu ya ka no kanu jengkala ndai dei lang ba ka ba ki pendon kam ban pe na ubnai ka sngi ba jong ki wei pat ki jingja ki bakar pang kane ka ru kala bu ya ka ta ki jing nam ta jong ki ban su thu ya ka ta ki jing wan phai beng jong ka ta ka ayom ka ban kan mau ya ka sni kha jong ubriu kat ba ka por kat nang ya baro ki briu ki stang tang ban su thu ki stang ban mat ke sedang ban siam ya kata ke jengkela ke jeng im jongki hak pekerta jongki kelas nang he nang san bat ke lanang no pekerta henry kim sim layo ya kata ke phang ban bu ya kata ke san lani ke benta ban ong pa kila jam sekwi pat ke benta jong kelanti ke becengai ba na ke por ke pamansya henry tat adu ba kita ki briu ki ba kam hadin pat kila sedang ban pitu lamba ke jengkela jong ubnai nak awai kapor syakoi pat hak ba kesdang ban pe kada ke jengkela jong kapor kumju kesdang ban yo i ya cipun ki jengkela jong kamariang hak ba ka lek nak awai kapor bat kawan biang syakaju kapor hangta kesdang ban sotu ya ke jengkela jong kapor bat dei hang ne ken kada kata kapor ke banangkong tamdu hak ba ki sedang ban siam ya kata ka baki ong ke kalendar habaki la ban pe thu bat ban pe benya ya kapor bat de lang ba jong kini ke rukum le jong ki rukum pe jong ki kelas dang ban la ban rakhe ka ta sikha ka bakar pang haman la usnem ndai ka wei pat ka baki ong bakata ka sikha party celebration kelas dang nakong na kita ki brio ke bangi khot ki Egyptians kinong shnong shong shnong hapo kari Egypt la kat kum na ki sta puli ki ong bah ka bible kala dep yathu kala dep kedau bai ka ta sikha kala long la kumba nadu ki pon manshwa la ya jas nem manshwa bc kamut hashwa ban kha yo jisu balaong hangni bakala kadeu ya kata kat sikha jong uparo balaong ba kane kat jing kadeu jong ki ya kata sikha kamdei kata kat sikha kapan kadeu ya kata sikha po kane kasla prathei nei kata sikha jong ublei ne kablei jong ki Egyptians hakata kapor penpong ne penkup burom ya uparu dan ya kiparu berkat ba hakata klemat ki kala syaki belai jongki lang ba hakata klemat hi ki berkat ba kata kasni kade kasni bekerpang om ba ke kerpang hak jinglong do sikha jongki ba long rukum ju ba kita pat ki jaj benriu na ki weipat hukum ki krik ki ngej ba hakata kasni kerpang jong no ubriu kadon be kata kemensim kaba don hajan jong kaba senran ya kita kemensim kiba don hajong uta ubriu ba jong kubriu ba dei kata kasni kha jong ki kita kemensim ke jupet perman yaki balong ba kadon kapor kaba don ji dei bat kiblei hakatu kasni kha bat kata kalong hak jing im jong wei po wei tambah ka wei kal ong ba baro nangi ki breu ngi de ban ai khublei ya ki krik namanta
Kitu baro ki mombati ki bang ibu kapor bote. Atu kade kumta. La ong bah kata kapor ki krik ki jupen don kam. Kum kabenta kaban ai hakmat jong kablay jong ki. Kine ki krik ki juturwa. Ya kita ki kek ki balong hakadur jong ubenai. Hakabala penriam ru lengkat ki mombati ki bala thaba bat ki bala pernai ba bat hang ne la ong ba kita ke jing pernai jong tau pernai ba ki sna bat ba ki bu da ki mombati ki bala thang ba pernai ba la ong ba ki perkhat ba kum kadur ba beriu jong kata keblai jong ki de ka Artemis bala ong ba ki jup lipat ka mombati jong ki kalong kum kata kadak bat pha ya ka shiti la ne ka message syaki blai jong ki namta kata ka weipat ka benta ka bekwa ha kata ka sika jongki bala ong ba kane ka sika ka sedang nang kong kum kata ka dak jong ka jing yada tong in snap ha kata ka po jong ki krik kila shim ya kane ka version pade la ne kata ka jeng rakhi ka sni pade kila shim lang ba ka jing le jong ki nong shong shnong hapo kari Egypt la ong ba kane ka tenrai bak chule ki Egyptian la shim da ki krik ya ka baki la khi non tak ublei ne ka blei jong ki la ong ba hane kat kum ki jingle jong ki ne ki krik kalong kum ki wei pat ki jaj ben riu ki ba shim pat la long sha kata ka nem kristan ki ngai ba kata ka ki ne ki sngi kalong ka sngi jong ka jingkla ha ba kata ka sngi ka ba ki ong ka de ka sngi kha kalong kum ka sngi ka ba la banwan kita ke mensim boman jing kring ya kita ke mensim boman banwan ha kata ka sni kha jong ki genrei ki la thangi kita ki mompati jong ki ha kata ka dur banjale persya ya kita ke mensim boman bala ong ba kata ka jing thangi mompati ka pen I ya kata ka dak jong ki jing shai ha pedang ka jing dum na kata ka la ong ba kane ka sni kha jong ki ka jing la khi jong ki sni kha jong ki kalong kum ka dak jong ka jing yada hadien ke jing bu ya kini ki mombati la ong baki pralok prasyo jong ki la ne ki bayang pasem jong ki kin wan ban ke blun ya ita ibriu ba akhi kata singha jong ki ban yada ya ki na kano ke jing mensau bat ban yang wan ra ya si pon ki ki jing kemen kata kapor bat kata kalong kum kadak ru akajo kapor ban be ka ki ksui boman la ong ba kane ki jing hala jong ki kata ka singha jing la kemen jong ki kalong kum kata ka singi ban penting ya ki ta ki kimen sim ki boman ki bala banwan ha kata ka sni kha bat akawai pat ka benta ki ong ba ya kane ka sni badi pan la rakhi nung kong da ki roman kita ki brio ki basyong snong hapo rom hak ba kini ki la rakhi om tang nak benta ki blei jong ki rei namta ki brio ru ki ba kum manga mapi Andrei kane kalong kastin ka banang kong tam hapo ka history la ong ba kata ka jingat khana pateng jungki ka ba ong ba kita ki priyo ka por parim baca kilar ki ka sni kha jong upriyo ubom dei uriuniam rei kum upriyo uba im hap rengkat hapo kinamang im lang salang la ong ba kata ka por ki priyo hapo kinong snong hapo rum kin rakhi ka sni kha jong ki pralok jong ki lane jong ki bayang jong ki wala ong ru ka government kelabu khnang ita kasni jong ki kum kasni chuti hakaban rakhi kasni kha kasni burom jong ki nong snong la ong shu hak jing dap jong ki san post sim kin yo pdiang ya ta ya kita ki ki bala snap ha kita ki bala ai ta ki olive oil lani kita ki kidut lani kadoi kabala ban penpang Andrei ka bakam kong san tam ne ka long ba hakatak por kira ke ka sni khap jong ki dei tang nabanta jong ki shenrang om nabanta jong ki kanthei nei ka sni kha jong kanthei la rakhe tat hadu dawan kata ka way pat century kata ka de ka 12 century kata ka century ka bakat ar hakabanang kong ikanes kha kila perkhat kum ka ei hak kijing im jong ki kristan ya kane ka sni kha hak jing im kristan kila khen ba ka dei tang kane ka riti ke dustur ke bara ki da kita ki briu ki bompat long kristan
hak ki jing jong Kristen la ong ba kane ki jing rakhi jong kasi ba de la ong ba la rakhi tang da ki to ki briu ba im hakapop la ni ki to ki briu ki ba shim pala pan khui nak ta kapop kasang kapop ka bahayar pateng namar ba lai ki Kristen ki ngai kumta ki ong namar ba kya kane ke rakhi singi ka pade kawan hakata kadur jeng rakhi jong ki Egyptian haka ba ki le nam ta ki ble jong ki bal ong ba ki ne ki Greek ka ba le nam ta ki ble jong ki dai tang ki Roman ki ba le nam ta ki bre ki balong ki ba kumanga mapi ndai kane ke jeng perkhat jong ki ka ne tang kumba khatu ka nesnem hadien kim shem la ne slim kata jing perkhat jong ki ba ke jing le sing kha bade kalang bo pakla ndai tat hadu ka 4th century la ne kata ka century ka basau ha ka ba Kristen ke sedang ban e no ya kita ke lenti jong ke jing perkhat jong ki kilas dang bandara khilang kata ka sing kha jong ki pat hang ne pitip kata ka sing kha ka ba ki le ka de ka sing kha jong no padang ne ngakwa banyathu ya phi ba kata ka de ka sing kha ka ba ki le nang kong ka de ka sikha jong unam pin im jong ki ude u Jesus Christ hak ba ki lara ki kata sikha jong u ka de ka bang YouTube baro keleng setelah ka play ka de ka Christmas ral ba ka jeng rakhi ka sikha jong u try Jesus Christ unang pin im jong ki Kristen baro ki las dang pan le ya ka ne haman la ka im lang salang jong ki bat hakane ka por prolog baro ngakwa benda pi hatu pila sang thu bakum no kane ka sikha ka bang rakhi kawan bat kumbang ayat thu nungkong shwa lasdang nungkong de ki Egyptian hadin la sim pateng saki Greek na ki Egypt bat hadin nang ta la ne saki Roman namanta kitu kin nongshong shnong joki bat la le ru tanam ta ki chenrang bat hadin la le saki Krista ka de ka sikha ka banungkong pakile ka de ki jingkha yo nong pen im jong ki kata ude Jesus Christ te prang projor baro ngatrai pil asong thu ya kapang ka bang asia nam ta jong phi chapang kan ne ka jeng rakhi ka sikha lani kata ka baddi ka penyengul arkhi hapok yang lang salang jongi adu mentam ni jalada pidon ni ka pa phi tip chapang kani soba ban I comment hapo batru wat klet ban subscribe jaka channel jongi khnang bangin la ban wara sibun ki ki jingja ki bapla ki ba mangi ngi dan kam ban tip te takkan e kuble sibun ngin sekendu pat ya pi hakwe kapor